Para lo apa yang subhai pi iwi pi baro syakendeka di Albat SL Channel. Syak berngem ujar story telah London. Menyerap benos nyang. Ya ki spa teli ki long yeng. Ki basyempap. Ki beduk tesam. Bat ki balanot kop. Ulapen yopat. Ya ki balajak. Ulapen kemen ya ki besngausi. Lapen yo mensim ya ki barang li. Tiya kene ke video hi ngedang si sngo ya ka jing sya berngem jong iba JR te ngadap da ka jing susi bat ka jing sukhya kata ka donut bat ka mensim namar ba kat ka jing la kloi ke jong i ban tremon sngo bha na banta ka bit ka biang lang ha ka widi bat ki i parado ki parasnam khamtam ha ka widi bat ki para beduk mu ngola abanong kat ke jing long bha jong iba JR kumno pat nginut ban berngem i berngem da ki kintin lai project lai perkom berngem banle da kane berngem banle ya katai tang bantu ban khang lenti ya ka jingmut babha ka jing baling yelong kumni haba ngilong na ka wei ka jaj bendriu haba ma i hab isu tu bang ngilong na ka wei ka jaj bendriu idon ya ka mensiem idon ya ka donut ban yarap ya uduk usuk balai bangi haban bisni, balai bangi haban berngem ya iba JR haba ilati banle ya kanika kam ya kanika wi ka kam kababaha na kababahatam kanika kam kaba iba JR ilale em kadika kam kababaha na kababahatam kaba ilale bat kalong ru ka jing hikai ya ngabat ye phi mu ya kaba ngidei banle ya kanika kam mu kham tamba ma i idon ya kanika jing syai bat ka jing start ba kadon kam ya kajat bendriu ke jongi bangin ya ye bangin ya teli bangin ya rap iwe halor iwe bangin ya sngulem iwe halor iwe bangin ya tenrong lem ya kakhya kason ya kita kibadon sisya ka jing ya kita kibadon sisya haka kim khat ya kita kibadon sisya haka kerduk khat kat kene ke jing le bhai don kat kene ke jing tumu bhai don kumnopat ngidang kwa ban berngem i ban le da ki kam ki besniu ban khang persya ya kene ke jingmut babha ga jungi ya kene ke jinglong babha ga jungi te kalau long simapalat bale bangin hab ban le hadu kene bale bangin hab ban long hadu kene nalor katar ngiwan na ka ju ga jaj ben riu bale kalong kumne hagabide hapo jong kene gari kesi be i ga jungi mu ban le da lader ngim don kamon ngimla banle dale bha ki weru wat kile wala da kile ya ka bahana ka bahatam ru ngile bisni ngimi hun tang da ka basu ya bisni ngimi hun tang da ka basu ya pihun henry ngida kwa ro ban khang lenti ngida kwa ro ban pendu ban pendam ngida kwa ro ban sange wat la da kile ya ka baharu kari kesi kijungi hi kadang don kame sibun ba ki balong kum iba JR nang tak daw ban ya kebangi ya bisini ban ya kebangi pihunnya i ban ya kebangi temusniu ban pansange ya kani ka jinglong babha ga jung i te ban ya kebangin pentut ya kani ka jingle babha ga jung i dang la sibun kabangi ai men si me i ba indang la su ban tre ya kani ka kam ka babha ga jung i nang ta kadang la sibun ka ba ngibut ya kanuksa ka babha ga jung i mu namar kani ka kam ka ba ma i ilale kade ka kam kade ka we na kam ka babha bat ka babha hadu kata par kidon sisa ki bapli kita ki parlok ki baduk hadu kata ki badon hakakim khat hakaba onom nang banle su kumno mu kata kade ka diti ka jonga bat ka jong phi kham tamba ngiwan na ka ju ka do ka snam kade ka diti ka jonga bat ka jong phi banya ba banya kit lem banya rap ya hakakhia ka shon namar kata kade ka mon ka jong ble hato PEC PBSni pi berngem ya iba JR tang nakadaw ba PEC ya ki baduk namar ba pim kuwa ban yoi bakin yo jingbam hakapor baki tangan namar pim kuwa ban yoi bakin yo jingerap haba kidon hakapang hakasitom namar ba pim kuwa ban i bakin yo ying yo sem hakapor bakim don ya ying kasem kam jubha parlok bangin yo po bangin iben ya ki beduk mu habang yoi baki tangan dangla kabaai kumai iba JR habang yoi baki pang kidon hakutlat dangla kabayarap ban ya kabasyu petkai habayo i kidon siya kim khat bakim don ya kaying kasem dangla sibun kabadon mensim komodon iba JR ban yarap ban pensina ya kiying kisem kijongki henry ban ya kabangi ya khanglat khang linti ya kane ka jingtmu babha bat ya kane ka jingle babha ga jongi dangla sibun kabangi duwai na kabanta ga jongi
kenang ba idang la sisu ban pentulun ya kani ka kam ka babha ka jung i kenang ba idang don sisu aka met ka basat ka baklan bat to ngidang yai duai bat yai duai bangin dang yo sisu ya kum kini kibriu ki ba don ya ka mensim ban kener ya la ki jong ki kti ha kita ki ba don kam sisa ya kata ka jing hirap ki don sisa ki parari ki paradok ki prasnam ki ba don sisa ha ka kim khat hakaba kinom la su ban le ai hakaba kadon kapor hakaba kum boong ka kentin lada yeng ru tungku lada syong ru ji hidon sisa kumta teng teng ngi kibriu ngim sneu tu teng teng haka jaka bengin ya ai ngu ya oblei bangim don hakum kita kikep penban ngi kloi ban bisyar ya kajing duk kajing kurdu jong kiwei ya kajing longpo jong kiwei ngi kloi ban nyeu ben nyeu po ya kata ha jaka bangin kener ngin yarap isu tenat ban ban yo i baki don kum ha kata ka khep kata ka de ka jingelong ke jungi khamtam ha kini kisngi ki jungi ki bamanta de bagi don ye kini ka jinglong ki basu tenat ban pet kai ya ka jing e jong ki we ni su tenat ban yo i baki don ha ka khim khai de na kini ka jinglong ka ba dala der nginam kwa ban yarap riki nang ta lada don ki ba yarap riki ru ni persyang ban khang lat khang lungti bakin nom yo ban yarap yaki kata gede ka jinglong ke jingite kene jinglong ka basniu na ka basniu tam ka bangi don ni long si para oi pi namar ba ni wan na ka ju ka jat ni de na ka ju ka jat mo ni don ya ka ju ka riti ka dustur lang ide ubhoy lang ide uwar lang ide ujantia lang ide umaram kan mau ba baro ni wan na ka ju kado ngiwan na ka ju kasnam bat ngielong si parabat kabahaya ngi bangin ya ye bangin ya teli bat bangin ya sutulem ya kakya kasyon jong kipardo parasnam kejungi namar bangi ya long si para Hah? Pelatihan ba? Hah? Parlo. Haga bani kong sobanai ngo ayo belai haga ba saisian wala panisham yang ye pi bot kum jori yang ye hakne ka klimat ka babanta. Andra lai pam ơi song sar ka. 강찬 진지하게 람남 미워이 마나 바나블 낭 이블라이 담한 tiamna tu tiamna yang Ko ayu to. Hah? Penim ayu. Ko penim nei mai. To mele. Imen sa shan sakran wes ngo. Parlo. ngaju it bat ngaju kursian bhai ya ka channel jong iba jr namar ba iba jr i juit bat i juirap bhai ya ki paralok kata ya ki para boduk jonga